Ka thaiñ Sohra ka dei ka jaka kaba itynnad, kaba khring bha ïa ki nongjngohkai na kylleng jong ka ri India bad kumjuh ruh ïa ki nongjngohkai na kylleng ki ri ka pyrthei. Wat la ki trai nongshong shnong ki pyrshang ban ïaleh ban pynneh ïa ki jingkhuid jingsuba jong ki jaka jngohkai, hynrei la sakhi pat ba ki nongwan jngohkai kiba wan kai kim shym la ñiewkor ïa kane bad kim shym la suidñiew ruh ïa ka, hynrei ki la bret pathar ïa ki jaboh jabain kiba la syrtap ha kylleng ki jaka. Ka thaiñ Sohra ka dei ka jaka kaba don nam na ka jingdon ïa ka jaka kaba itynnad bad ki kshaid kiba noh rympum, bad kane ka jingitynnad ka la khring ïa ki nongjngohkai pyrthei ban wan ïoh kjat ha kane ka thaiñ ban ïohi bad ban dap da ka jingïap bieit ïa ka jinglong jingman jong kane ka jaka kaban pynsah kynmaw ïa ki haba ki leit phai noh sha la ki jylla ne ki ri. Kam dei eh ba kine ki jaka jngohkai bad ka sawdong sawkun jong ka Meimaryiang ba ki long kaba itynnad. Hynrei kaei kaba la pynsngewtynnad ïa ki nongwan kai ka dei namar ba kine ki jaka ki dei ruh kiba khuid bad kiba bit ba biang ryngkat bad ka jingpdiang sngewbha ïa ki nongjngohkai kiba wan na kylleng ki jaka. Ki nongpynïaid ïa ki jaka jngohkai ryngkat bad ki trai shnong mynta ki la dap da ka jingsngewkhuslai namar ki nongjngohkai pyrthei kiba wan kai kiba na bar ka jylla hapdeng ka jingwan leh kmen leh sngewbha ki la klet noh pat ban burom ne ñiewkor ïa ka jingkhuid jingsuba. Hynrei khlem da don ïa ka mynsiem jong ka jingïatiplem, ki la bret pathar ki ñiut ki ñier bad ki jaboh jabain, ïa ki plastik bad ki bitor ha kylleng ki jaka. Bad kane ka la pynijli ïa kiwei pat ki nongjngohkai pyrthei kiba wan kai. Kane ka jingshah pynjaboh ki jaka jngohkai ka la pyndiaw ïa kiba bun balang, khamtam haba kim shym la don ki bor khmih kiban teh lakam ne ban pyrkhing ïa kane, ne wat ban don ka kynhun kaba kyrpang kaban lum ban lang ïa kine ki ñiut bad ban leit bret pat ïa ki ha ki jaka kiba la pynkhreh ban pynneh ïa ka jingkhuid jingsuba jong ki jaka jngohkai, khamtam eh ha ki jaka kaba ki paidbah ki leit ban ïa bam khana, ha kaba ki la shu ïeh bad bret pathar ïa ki jakhlia baroh. Long ki briew ruh kim don ka civic sense, kim don ïa kaei kaei long ban shim ïa kata ka responsibility kumno ban leh khuid ka mei mariang, kumno U Blei u la ai ïa ka mariang ba ka la pynitynnad shibun ïa ka shnong. Hynrei ki briew kiba wan nabar, hawa ki don ki briew kiba na shnong kiba bret, ba bun hi kiba wan nabar. Long kim, lada kam don man kane ka dustbin, ki ban shim pat ïa ka jingkitkhlieh ba ynda la dep bam khana lane dep bam dep dih, long kim dei kin bret pathar bret kulmar. Hynrei ki dei ban wanrah ka plastik, kin lum ïa kita ki ñiut, kin bret sha kiwei kiwei jaka pat kiba don dustbin. Long na ki wan pat kim shu dei kin leh khlem raij kumba kor kumne kumba long man ka por. Te pynithuh hok ki bun ki dkhar. Namar ngi peit kum kita ïew ba la dep ruh, ki ngai ki ïa bun ba hane jaka ki ïa long ki wan bam khana ba kin, ki ïa nong ki la ïa bun ki la long beit kum shi family. Ki wan bam khana, ynda la dep pat ki bret beit katai ka bret, ki pynlong ka bret hatai jaka. Te ki Khasi ruh ki don hi ki duna pat, don ki shu wan, ki shu wan kai. Khasi jong ngi ruh ki don hi kiba bret pathar hi. Long ngi shu kyrpad sngewrit ïa baroh ki briew kiba wan ban wan kai sha kane ka jaka, ban wan bam lyer pyngngad, long ki dei ban don kata ka jingkitkhlieh, ki dei ban don ka civic sense kumno ban shim ïa ka responsibility ban long ban ym bret pathar ki ñiut ki ñier khnang ba ka jingitynnad jong kane ka jaka kan ïai sah. Ong i sait met kin phi tang ba don pat ki briew kiba wan te em. Long ki tourist te ki ïa wan ki ong ba long wan thied jingthied na dukan kin ki ong ai dustbin te ïa shim plastik ei ei te long ïa thang hading te. Hap ïa thang hading em ba long ba ïa thied jingbam jingdih te mo. Wat kti madan ruh kane sha jan sha jan hap pynkhuid phi hap ïa thang te. Long da rang ka bneng kin. Bit dkhar bit Khasi. Teng teng ki ïa wan ki nongbun hi ki dkhar ki nong Shillong hi. Nongkyndong to ym da don hok hi da. Shu ïa long ka jingïaslit. Ïaslit khnam te hapoh. Ba i jaboh tang ba mynda buh briew ban khrong te tharai ka khuid mo. Namar ïoh bai sngi te long te. Kim ïoh bai sngi man ban kloi por. Mai ba shong dukan ne ruh, ïa kine, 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 hap ïa pynkhuid, ba i triem te, ma jemam jerwai briew. Ynda khuid pat te long kham i kop ken. Namar mai ok jingkhuid te dei kawei kin mo. U bitor wei wei ba da nongtam, ba nam da nongtam ne ba i triem ban ïoh, ba ting ïoh ot te, mynsaw. Na ka liang u Bah Alan West Kharkongor uba dei u riewrangbah uba la kyntiew bha ïa ka kam jngohkai pyrthei ha ka jylla, u la ong ba ka jingbym don ïa ka jinglum jinglang ïa ki ñiut ne ka waste management system ka la ktah jur ïa ka jingpyrshang jong ka sorkar ban kyntiew ka kam jngohkai ha ka jylla, kaba dei ka lad kaba ki paidbah kin ïoh ban kamai. Phi sa kawei ka jingeh ngi ha Sohra lane ha ki kino kino ki jaka hapoh nongkyndong ka long ba tang ïa ka waste kaba mih na ki shnong ki thaw jong ngi ruh ngim pat lah ban handle ba. Long ngam tip sha kiwei ki jaka, sha kiwei ki district. Hynrei kum ban shu ong noh wat hapoh East Khasi Hills jong ngi lait na ka sor Shillong dei. Ngim don waste management system. Kumta ha Sohra ka waste jong ngi ngim pat lah ban handle. Ba long mynta nga thrang ngi dang ïa bret sha lum sha wah. Te kata ka jingeh ka long ba wat tang ïa ka waste jong ngi ruh ngim pat lah ban handle. Te sa ka waste kaba wan nabar lei te ka mut ka shem jingeh te. Te kata ka jingai jingmut jong nga ka long kumne te long mano mano ruh lah ban wan mo. Ym khang ïano ïano. Hynrei nangne shakhmat ngi kwah ba ngin ïa long kiba adkar kein. Ngin long kiba phikir te. Ba lada u dei u briew ba wan na shabar lane u dei u para Khasi jong ngi ruh, ngin ïa long kiba phikir ba kato ka jingitynnad kaba phi wan peitkai kan neh te. Hynrei kaba sngewsih phin da leit tang thie hapoh Wah Kaba. Ka don to ka kshaid Wah Kaba. Nga shu ïaid kai hato ka sngi ha khmut riat to. Are da ka ñiut suda. Te kato kam itynnad kein. Te ka jingai jingmut ka long kumne, namar ba ngim pat don ïa ka waste management system kumba long ha ki jaka sor, sor Shillong lane ha kiwei kiwei ki sor. Ka jingai jingmut ka long ba kino kino kiba wan nangne shakhmat shapoh sha ki jaka jong ngi, im dei kam iba shitom than ruh ban thep noh iwei i waste bag hapoh ka kali. Lane lah ban thep artylli, iwei i dei dry waste, iwei i dei wet waste. Ïa kito ki waste ba phi wanrah, rah noh sha ki jaka jong phi. Bad bret ha kata ka system kaba ma phi hi kum ka ïing ka sem phi sngewthuh long, ka long kaba bit ban bret ïa ki te. Ita im dei, pat da dei ka jingeh kaba extra effort kaba haduh katta katta kaba ngin ym lah ban leh. Te ngi sngew shongshit mo, Sohra ba ki wan ki briew long sngewtynnat te. Ba ong hi ïa phi ka ïarap ïa ki economy jong ngi ruh. Te hynrei haba khatduh hi ngi hap ban pyrkhat ruh ba ngi hap ban pynneh ïa ka jingitynnad. Ban pynneh ïa ka jingitynnad ka mut ban pynkhuid pynsuba ïa ka kein. U Syiem Khynnah ka Hima Sohra u Bah Ïem Meremdor Syiem u la ïathuh ba kine ki kyndon ka Hima Sohra ka la pynmih hadien ba lap ïa ka jingleh ki nongwan jngohkai pyrthei na ka bynta ban lah ban pynneh pynsah ïa ka jingitynnad jong ka mariang ha kane ka thaiñ. Kine ki san tylli ki jingbthah ki kynthup ban ym shah ban bam khana ne shet jingshet harud surok naduh ka surok Mawkdok Sohra khlem ka jingbit na ki dorbar shnong. Ka komiti ka la mana ruh ba ym shah ban ïeng kali bad bam bad dih harud surok. Bad la bthah ruh ïa baroh ki kali naduh ki kali jong ki trai jylla haduh ki kali tourist kiba rung sha ki thaiñ Sohra ba ki dei ban rah lypa ïa ki pla ban thep ïa ki jaboh. Ha kaba ïadei bad ki jaka sah miet lane camping, ka komiti ka pynbna ban ym shah ban sah miet kulmar ha ki surok, lano tang ha ki jaka ba la ithuh kum ki camping site ba la pynïaid da ki shnong, ki nongpynïaid ki kam jngohkai pyrthei hadien ba la ïoh jingbit. La bthah ruh ba kino kino ki nongjngohkai pyrthei kiba leit kai ne kiba leit trekking sha ki jaka kiba kham jngai ki thaiñ Sohra ba ki dei ban wai da ki local guide. Ha kaba ïadei bad ki lad pathai khubor bad kiba ju ring video ban thep ïa ki rynsan social media, ka Hima Sohra Tourism Committee ka bthah ba ki dei ban shim jingbit shuwa na ka Hima Sohra lane na ka committee. La khang ban ïa bam khana, ïa bam jah, ïa shet ïa tiew ha ki lynti syngkien, ki rud surok khamtam kaba naduh ka thaiñ Mawkdok ter ter haduh Sohra. Bad ki bynta ki lehse kiba long naduh shi thaiñ Mawkma shi thaiñ ter ter ruh shu poi naduh thaiñ Khyllem. Te kaba ar, baroh ki hap ban rah ruh ïa ka waste bag. La khang ban sah miet kulmar. Kane ka bynta ruh ka dei kawei na kiba nga ïohi la slem bha. Haba ki tourist ki wan sah shatei, lait noh ki wan lyngba ka jingtip lyngba ki dorbar shnong, dorbar raid, dorbar hima, lane ki jingsorkar bad kiwei kiwei ki bynta. Kito ngi ong, namar ki la wan lyngba kata ka jing address ba biang. Hynrei ïa kine kiba shu wan sah miet kulmar, kiba lehse ngi ong ka juk mynta ma, donkam ka tent ban sah ki jaka ba ki lah ban ki syngkien ha surok bad ha kino ki jaka jngohkai kiba lehse ki ym pat identify da ki shnong lane ki hima. Te kum kine ruh, ngim shah shuh ban sah miet ha ki lum ki wah, ha kito ki campsite ba la pynïaid da ki society lane ki shnong, ne kino kino ba shnong. Te kaba saw, ki nongjngohkai ki hap ban ïalam da ki guides. Ïa kane ka bynta nga tharai na ka liang jong baroh ki lehse ki mo kiba ïa sngew ki por ba sngap. Kumba la pynlong da ka sorkar ha kine kiba la dep. Ïa ka bynta kaba baroh ki nongjngohkai kiba wan sha thaiñ jong ngi bad sha kiwei ki jaka ki dep ki hap ban long compulsory lane kiba donkam. Kim lah ban ïaid lait. Haba ki leit sha kino kino ki bynta lane ki kshaid lane ki wah lane kino kino ki jaka kiba hap ïaid sha khamtam. Kim sngewbha ban shim khia ban pyndonkam lane ban kynjoh ktien ïa ki dorbar shnong lane ki tour guide ka jaka ki hima ka la bun.